President ka Voice of the People's Party but MLA jong kanongkram constituency uba Arden Miller Besaymon ula ong baka party kanya kun ban penkiu 9% naka 10% jong ka reservation policy yaki khasi jaintia klem dakta yaka 10% jong ugaro ya kani uba Arden Miller Besaymon ulet hu habakran haka jingalang patba kabalalong hayaw musyang haka santrik jemang uba Arden Miller Besaymon ula ong baka jinga kun jong VPP ban penkala yaka reservation policy kam shimna long kabale no namar menta ki garo ki banabar ke jila Meghalaya kim yo lat shu ban thap kam ha Meghalaya kumba long ha ki por baladam ki ong keng tang ha surok tang gaya ki lasko bam don jimbi rengan ong ipi pat ba bi jonga naga jeki jonga Voice of the People Party naga jimbi surok ke jungi ka sarkar kalaban shimi karai badi ban review ya ka reservation policy ka bagi jupne wala kim kwa banne mata namar kim kwa banai burom ya ka Voice of the People Party itep ya kata bakim kwa namar kata kara mentaki stang bani kinong kersan jong kani ka sarkar banong o shanuja kata ka reservation policy oh ka parti ru hadin baka sarkar ka kentai war hadin baka sarkar ondang elekren apo assembly totep baka Voice of the People Party hadin baka sarkar kalawan rae ka tukar report apo assembly ni klem klikti ni bu kum ka mat jinga tai ka bat kerpang short duration discussion ngalabu ya kata abad nilai keren mdan gawero ke parti ke bakwa bani simbenta bat ka sarkar kong yen hapan ya kat kum gani ka jing ai jimot lani recommendation jong ka expert committee barang tu ngalapan pau ngi ka parti ngi kmitlenti bakumno dei ban penkiu ngi sya ka sau punyo na ka sau po klem dak ta ya ka sau po juki para garo kata ka diga nogrem ka basai ka jingi hagbi ba ka reservation policy ngem don kam shu pandang ya pun ketin ya kata ka nogrem hendrai ngi wa lenti menta dan artli kabanga kwa ban pensno ka baka parti kay kren kawai kalong le sing ilaban lech ki yung kashuri bat kabar lesing ilaban hap up andalawan u arbupra baka parti hikan pendep kini ngidang ya thong menta lamar ngi lech namar ngi de kren bat ki ustad an ngi de kren bigi babun kumno thai la ngi lech ki yung kashuri kamdan bet ke jubab ka basai kama kamshai ki ong bali pim up bai hau arfu fran maka por kam slam shu kaba mon ngidang ekran ngidang plut por mani time dai bangila klan kom bagalong menta wadong baga jeki ke jingi reservation policy kalong lena shwa bangini ki mangi wat ki garu ki banabar jala Meghalaya kiyo ya kabha hangni lingba kata ka reservation policy nei na do bangi ki la pendu ya kata kabha wat ki paragaru abangai thu kyo ani kata kalong ka jingter khu yangi namar balai ngi bangini compete bat ki garu nabar ngenomla pi ga don ga jingmen toy ndai bagam don ga jingmen kasulong bang ngem pat yo ya ga e ga bangi angnu ka nongrim jo ka party kalong sao phon yo na ka shispa daiban bha nam ta jingi to nai kita ya kata ka sao pho ka jom kita ki par garu ki bariyo bat kata kala biang larengiyo nagam ta shipor bat bangin pen bedru bat ki ai ki benang dan kam ban penjanai ya kata ka bha thung kam ko ki pat babi namakta bo jimot bangan di way uban pendap ya kata ka shilak ngot ban kier to ya ka secretariat onna ka party ka penbana lanongin kier to ya ka secretariat hakini ki tayo bat ki por ki bonon